khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kynhun tem kaba la tip kyrteng kum ka Pansngiat Ksiar ne ka Golden Crown ka la pyllait paidbah ïa kawei ka jingrwai Khasi kaba la tip kyrteng ka Jingkmen ha ka YouTube channel kaba la ai kyrteng Audio Tech. Jingkmen ha la ka mynsiem nga thrang dek dek. Haba ïakren bad u samla Sanshwa Naki Syiem u la ïathuh ba kane ka kynhun rwai ka la ju ïashim bynta ha ki jingrwai ha ki ïingmane bad ha ki jaka ïathoh bad dei ha u snem 2019 ba kane ka kynhun ka don ïa ka jingmut ban sdang noh ban pynmih jingrwai. Bad kane ka jingrwai kaba mynta kaba la ai kyrteng Jingkmen ka dei ka jingrwai kaba nyngkong ba kane ka kynhun ka la lah ban pynmih. Ngam tip aïu kynja. Kaba nyngkong ka kyrteng ka jong nga ka dei Sanshwa Naki Syiem. Bad nga tem dei kum u drummer ha kane ka band. Bad nga shong nga sah ha Mawpdang. Sha ngi don hynñiew ngut ha kane ka band. Kynthup ïa ki nongrwai bad nongtem baroh. Bad ngi la sdang ban seng ïa kane ha u snem 2009. Bad hashwa jong kita ruh ngi la ju don ki por ba ngi ju leit tem hashwa ba ngi pat ïoh ïa ka kyrteng jong ka band. Ngi la ju leit tem kylleng ïa ki jaka kum ki praise and worship, to ki mane ki jingïathoh ki pat don hi ki bynta kiba lehse nga kum klet ei. Te hadien ha u snem 2009 pat de ngi sa don kata kawei ka jingmut ba ngin buh noh la kawei ka kyrteng bad ngin sdang noh ban pynmih la ki jong ki jingrwai originals ki jong ngi. Bad hadien ha u 2009 ka sa ngin sdang ban trei ïa ki jingrwai. Kane ka dei ka jingrwai kaba ka sien kaba nyngkong kaba dei jong kane ka band Golden Crown. Te la bun tylli ki jingrwai kiba ngi leit rwai kum ha ka praise and worship team bad ha ki concert kumta ter ter. Haba batai ïa ka jingmut jong kane ka kynhun ka Pansngiat Ksiar, u samla Sanshwa Naki u la ïathuh ba kane ka kyrteng ka don ïa ka jingmut kaba ïar bha bad ki shim ba ka Pansngiat Ksiar ka dei ka jingai sngewbha jong U Blei. Bad ha ka jingshisha ngi dei ki ka genre jong ngi ka dei symphonic metal band. Tang ba ha ka shi bynta kane ka jingrwai jong ngi ka dei ngi kwah, wat la ngi tem ma kane metal band ruh ngi kwah ban drop kawei ka jingrwai kaba long ba pyni ïa ka instrument, Khasi instrument. Te kane ka jingrwai ka jong ngi la thaw kata rukom ba ngi lah ban thep ban phrung da ki Khasi instrument kum ki duitara, ksing. Bad ïa kane ka kyrteng ka kynhun ka jong ngi Golden Crown, ka jingmut ka jong ka ka long ka dei Pansngiat Ksiar. Bad ngi la don kawei ka jingmut ba ngin ai ka Golden Crown namar ka don ka jingthew bad ka jingmut jong ka kaba ïar. Namar ba ha ka jingmut pyrkhat ka jong ngi, ngi shim ba ka Pansngiat Ksiar ka dei ka jingai sngewbha ka jong U Blei ïa ngi bad ka thew dei ka music. Te ka music ka long ba ngi lah ban pyndonkam kat kaba ngi dang im ha sla ka pyrthei kan. Haba batai ïa ka jingmut jong ka jingrwai, une u samla u la ïathuh ba ka jingmut jong kane ka jingrwai ka dei kaba ngi duh noh ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong ngi. Ha ki por mynshuwa ngi dap da ka jingkmen, hynrei ha ka jingkylla ka pyrthei ka wanrah ïa ka jingbymsuk ka mynsiem. Hynrei lyngba kane ka jingrwai ngi dei ban shim ba ka mynsiem ka dei ban kmen. Ka jingmut jong kane ka jingrwai ka dei shaphang ba ngi duh noh ïa ka jingkmen ha ka mynsiem ka jong ngi. Ka jingmut jong ka ka long ba lada ngi compare ïa ka jingim ka jong ngi ba mynta mynshuwa, ngi shem shibun ki jingïapher. Ha ka por mynshuwa ngi kmen, ngi phuh samrkhie, haba ngi leh kano kano, ïa kano kano kam ruh ngi dap da ka jingkmen ha ka mynsiem. Hynrei kat ka nongmih isngi ki por, ka jingïaid lynti ka jong ngi samla, ka pyrthei ka kylla. Te haba ka pyrthei ka kylla ka wanrah ïa kaei ha ki bun bynta kein. Te ka wanrah ïa ka jinglong jingbymsuk ha ka mynsiem, jingsngewsih. Te lehse ka lah ban kylla ruh ïa sha ka depression kumba shu ong noh. Te lyngba jong ka jingrwai pat de nga thaw ba ka mynsiem ka jong nga, ngan ym khuslai kein, long ha shisien ka sngi te nga sa shem biang kane ka jingkmen. ïarap kan wad na shalem sa shong sa shisien. Ha kane ka jingrwai jingkmen, ngi wad ha kumba ong i Sanshwa, te ngi wad ïa ka jingkmen, kaba ha ka por kaba ngi dang rit, te da ngi la samla pat ngim ïoh shuh ïa kata ka jingkmen kumba ngi ïoh, kumba ngi ong ka pure happiness ha ka por ba dang rit mo. Te ha kane ka jingrwai ngi pynpaw kein ba ngim dei ba ngin quit ïa ba ngin wad ïa kata ka jingkmen, bad ka don ruh ha ka lyrics kaba ba i thoh ma i, ba ngin ïoh ka jingkmen, ba ngin khmied ïa la ki khmat sha ki lum. Te, hangno ka jingkmen kan wan, ka jingkmen kan wan na sha lyndet jong ki lyoh kein. Na ka liang i Perry Riba Majaw, iba dei i nongrwai jong kane ka kynhun, haba ïakren bad u Nongsaiñ Hima, i la ong ba ka long kaba sngewtynnat ban ïoh shim bynta lang ïa kane ka jingrwai kaba don mynsiem bad shoh jingmut bha. Wat la ïa ka lashai ngam tip aïu. Ka long kaba sngewtynnat bha ban ïoh ban shim bynta lang kane ka jingrwai, namar nga long i vocalist jong kane ka band Golden Crown. Te ka long kaba sngewtynnat shibun eh. Kum ka kynhun, kane ka dei ka sien kaba nyngkong bad kyrmen ba kin dang lah ban pynmih shuh shuh ïa kiwei pat ki jingrwai ha kine ki sngi bad ki por ki ban dang wan. Sheptieng ïa jingkmen. Pat la kane ka jingkmen ka long ka jingrwai kaba nyngkong kaba ngi kynhun ka dei first time. Hynrei ki don shibun ki jingrwai kiba ngi la thaw bad ba ngin nang sa nang ïa pynmih ruh ki dang bun ki jingrwai. Lehse sa tang kumba shi bnai ei ruh ngin lah ban pynmih, ki don ki project ei ngin sa pyndep bad mynta hi ki dang bun ki jingrwai ba ngin nang ïaid shakhmat kein. Jingrwai kaba ngin release, kaba ngi release mynta pat kaba ngi la dep release ha Audiotech channel, ka kyrteng jong ka, ka jingkmen. Ïa kane ka jingrwai la pyllait ha ka Audiotech channel bad phi lah ban kyrshan lang ïa ngi da kaba like bad subscribe bad sngewbha ban sam lang ïa kiwei ruh. Khublei shibun. I la ïathuh ruh ba kum ka kynhun ki don ka jingïajan haduh katta katta bad ki sngew kum shipara bad ki ïaphylliew jingmut lang haba don kino kino ki jingeh kaba ma ki ki ïakynduh. Long kaba sngewtynnat shibun ban ïatrei lang bad kane ka kynhun namar ngi kum ki band ngi long kum shipara bad lada ngi don jingeh ei ei ruh ngi ïa sam markylliang, ngi ïa ïathuh markylliang ei, te ka long kaba sngewtynnat shisha. U Sympylliem bun rong u ai jingkyrmen. Wat la ïa ka lashai ngam tip aïu kan jia. Ngan khmied ïa la ki khmat shatei sha ki lum. Ka jingïarap kan wan na sha lyndet jong ki lyoh. Haba ïadei bad kane ka jaka ai jinghikai ne ka music school kaba la tip kyrteng kum ka Melodia School of Music, u samla Sanshwa Naki Syiem u la ïathuh ba kum u samla u la sdang ban seng ïa kane ka skul ha u snem 2016 ha ka shnong Tynring, ha kaba u la ai jinghikai ïa ki khynnah bad ki samla. Hynrei katba dang mih ki sngi u sngew donkam ban don noh sa kawei pat ka skul ha kaba u la buh ïa ka shnat treikam jong kane ka skul ha Mawpat. Kane ka skul nga la seng ha u snem 2016 ha Tynring nyngkong shuwa. Te ha tu ka por, nga dang shim ïa ki khynnah tang basic, ong basic course kein to. Te, ki grade 1 ei shapoh. Te hadien ka nang ïaid ki sngi ki snem pat de, nga nang ïai upgrade kein. Te nga sa lah ruh ban don sa kawei ha Mawpat. Bad ïa kata ha Mawpat ruh nga ai Melodia School of Music ka kyrteng, ka Melodia ka mut melody, ka dei Spanish word. Te, ka jingdon jong ki khynnah haduh mynta hi hangne Mawpat ki don kumba 30 ngut ei. Ha kane ka por, lockdown, te ngi pyndonkam hi da ki online classes, ki bynta, don ki bynta sha kum ki kynja workshop barit barit. Te ngim pynsam ei ïa ka por. Te ngi kumta hi. Te na ka liang jong nga, kaei kaba nga shem ka long ba khamtam ha kine ki sngi mynta jong nga ba ngi don ïoh don covid ma. Te ngi don hi ki jingeh. Te kum shu ai nuksa noh kum lada ngi pynlong kane ka online classes ruh, ki khynnah ki don ki bym don jingtem ha ïing. Te shu kheiñ mynta lada nga ai jinghikai online ruh ka pher hi da compare ba don lang markhmat namar khamtam ka music kheiñ. Namar ïa ka lada ngi don markhmat ngi ïoh te ïa ka feel kaba ki ong ma, ka jingsngewthuh ruh kham bha kheiñ. Te online pat de teng teng ki don ki network problems bad kumta ter ter. Te hooid ka jingïaid lynti jong nga haba ïadei bad kane ka skul te nga don hi ki jingeh namar ba ha shisien ba seng ïa kano kano ka kam kawei shuwa ngi donkam investment. Te hooid nga shuwa ba ngan seng ïa kano ka kam long tang ba wat la kata ruh long nga dei ban tip kein ba shisien ka sngi dei jingeh ki dei ban don hi. Tang ba mo shuwa ban seng pat de long nga hap ban long ready kein ïa kita kiei baroh. Na ka liang une u samla u la kyntu ïa ki para samla ba kim dei ban duh jingkyrmen namar ha ka jingim ngin ïakynduh ïa ki jingeh. Hynrei ngi dei ban tur shaphrang ban ïaid shakhmat bad ban ym kynran dien. Na ka liang jong nga nga don hi ka message na bynta ki khynnah samla. Let's say ki don kiba bym pat ïoh kam ïoh jam. Hynrei kumba nga ong pat ka ri Khasi jong ngi mo ka long ka ri ba kyrkhu da U Blei. Haba ngi phai hi ki khmat em ki bun hi ki lad ki lynti. Ki khynnah samla jong ngi ki dei kiba don sap. Lada ngi utilize bha em, lada ngi pyndonkam bha, ka don hi ka lad ban plie ba ngin trei shitom te. Te hooid ngin tip ba ka jingeh kan don beit. Long ngin ym kyndit kein lada ban ki jingeh ngi dei ban long ready lypa naduh ba ngi sdang ban leh ïa kano kano ka kam. Te haba ngi ïaid lyngba kine kiei kiei baroh em, te ha shisien ka sngi te ngin sa ïoh hi kein ïa mo ïa u soh jong ka jingjop.